si kan ya bet kumbang labo sipo buji namar ka nongrim hi ka jeng kolong ba ka sarkar ka diban sing swai kini ki kam thung kam baro ka bam pala ban pen be exception policy ti kadang pak jing kena ba kani jing le joki ka dek kung pin yo jing toy ta ka PPP namar kan ka reservation ka roster system ka reservation policy ka dek ka ba ni hak ban bisa ba pat pikam ai ka pori ti kin bisa manu ba ong ba ki klem ai ka por hi udah usia mau bakentaj ban keren po assembly udah usia mau bakentaj ban thaw ya ta ka committee ni klem jet na du sin kong ban mi be sesro tang ba hindai ban klet ba ka de ka mat ka bakta ya ki khon samla ji ki bawat ka mon ja mo na thrang ni su thu da ka jing pentri kam ya ka roster ka ta nimla ban i kat ba malagasi nang khot interview ka ka jing du ka ba khawi ki jing la do chief sa ong ba ni kham alat ka de ka jing thok em pe pe assembly la persang bani kran assembly ong ni ko apni kran bat lada ka sarkar kan jin mesi thianu ka singi gan tong kanum point upot hi lada ka sarkar kan jin skap kan thau no ka committee kan pen singi so support pen be chamo kan mi kan ni te ban ong ba ni le ya kan ni nagam ta ban pen khlai ni ka party te ka ek party ke banum tri ban pen khlai setengah parti ke bayap ke parti ke bersile election ni tingin de ke parti ban seng tang bersile election ngin trai kidan ki parti bagi bersutrai tang swak election ki community bamut ke VPP kan trai tang swak election ni nginum de ke seng ban trai tang swak election ngin trai silenter ya ke jinge jo pa ba nakalian jong sembut menteri ong ban dan ya ka all party meeting ban ya karan halo ka tu ndai hadu men ka impat yo i kata ka all party ka sulong ka jing ai kot khobor ndai kampat don pat kata ka mo kata ka seriousness lani ke jing sim khia na ka sarkar ba kan khot no ut ya kata ndai wala ka taru namar ka jing penlong ye ka all party meeting kalong bani kren te ndai ka ni ke jing thep kam kan nya sha sha hapan pen sange so kai ka ba ka jing pen be kampat biang empat be kum nu pin su nang khot interview kam malagasi kani ka kata ai ki samna jing nginum la ban priang ye kani te na ka tarang ye pen sange so kani ye kren so reception pen be so reception policy namar ka problem ka sedang na reception policy kam day na roster la pentri kam ni ka roster kat kum ka reception policy talar ni ka policy kan ni akum ju temut ngin sem jinge kon samaju isaki atu ka si ki duna ba ki kena samla di bawah nak tu jing alang ke ka khubor jong pi menta ka jing duna jong ki kon samla ka tu si ka wei ka long namar ba ka jing khot ka jing ka long ban chulit sanran kam pade ka jing ki ban chulit sanran ni bingin ai ka sithi ka ta ka de ka wei bat ka wei ru ni kum ki noi lam ni klem da mobilize kata korkom banda where tikanai ki kon samla ba ki debi banwan kabar kalong ba ki dang bon ki week ki ba ki deban penkot ki college week ki ba pero ki ba ki samla kan hapan penkot ya ka por ki bat ki don ki jing prepare ki exam ba pero te ndrei kamde ban ong ba ki samla kim ai ka jing kersham nganget wat ma phi ki samla hang ni la da pidang biang kartai wat kam phini kersham ni ya ka voice of the people party ka ba yele nam ta jung phi mo lada pisuthu bakata ka policy kan penmentoi iki samlawat kam menu bam kasya tandai secara khatno ka jing sothu ya ka to ka jingle ICT ka jing long kam da dei ka jing penkre ka bangi da penkre janai ne la penjuri ka jing penkre ngin da penkre janai ban ngite bangini oi ka jing kasya ka baklan am dei tang ni samla ni ki me ki pa ban ni ki nong song ke ka jing tu jong pi kena samla menta ban ye simenta lang la sa si ka la shai ka sngi ka jing thumu ka jing ka long bakin ngalam jong ka party kan lek ban demonstrate namar ni dang sedang ya kan ka de ka ba sedang mo ka baning kong ka jing ki ka jing la ka sarkar ka sngap se ngim don kam bangin beteng rela ka sarkar ka yai min thingen hapan klan te ngim ko ba mas sedang mentang in chupan klan ngin ya suki jai ngin sedang so ka ni sit in demonstration ten re menu ki ba ko ba ni simenta ni priang soba ten re ngim pada ko athan ban ong bangin da pen mi than yo pai ba hadu kata ta tan ki basong kya ki ba ko ban ya don banta kila ban ya don banta Tada ka sarkar ka yai mentri fi in am ban sakot ka dek alternative ye kana ing ni khun shwa da ni ka linti bat ni nge ba lada ka sarkar kampriang kan long ka jingdu nong ka ba khrau le se mo ye ki wei pat ki para ki jingi lada ngi le se ka kot kala ban bonra ka jinge le se ka jingdu nong ka ba khrau ten rengi ni pat ko abangin le se ka kot ni pat ko abangin le se ka yin ka shri namar ba lada ni le se ka yin ka shri ni pen i ka jing bakala ju ka sarkar phi
Namar ba hakabidi bat ka jimpen mereka mengacu ai kindiat ihen. Pi menta karukom khot kam menta. Pile I kum nuki khot. Namar ba mla ban pendap mau bagi kita ki garu kem la ban pendap inte ki post ki bobon. Dan mereka polisi ke beningkong hau 1972 ka syate. Ban tap de ki khasi ki ju. Te kum nu pin sitam yang I yakni ki samlawat kam menta habak ka tai ka polisi ka sya. Hei, te tahu kibun ki bangim ko apa ni kerana ni ngisu ko apa ka sorkar kan smuthu ba don kam ban penbet ya kani. Te kata ka bangi ko amangi. Dan rela ka poi ka por bangi hapan sei look iki bar khoi kan sei habau pai ba on shai. Anget kan long ka ka ba mo ka jingle rahanya ka sorkar.